Kajing yo yaki skim bat ban pentrai hok yaki kadai kajing don kam ka bakong san tam hamman laki snong ki thau bat haba katanat ka badai khmi bat kum jo ru da kajing trai lang bat ki nong elam snong ki pen don kam hok yaka skim ka long shisha kajing mentoi haka em lang sa lang kani kalau pau hadin baki shpongut ki noi lam jongki snong baper kila yo pryang yaka khusnam na ka president kari India ka Draupadi Murmu haka national jal mahotsav kablapen long hanong ba Delhi namar ka jingla jongki ban pendap hok yaka kam ban penyo umbam umdi haki snong nong kendong lingba ka skim Jal Jeevan Mission JJM kini kiken thop yo ba spilan jerwa kasnong pendan diwa baruba Aiklos Ramri kasnong umsaw kiblio priang ya ka khusnam Distinguished Headman Award halor ka jingla jongki ban penpoi shaman la ki thliu yeng lingba ki pipe nang ta ka kong Elita Mary lingdo bat ka kong Memorial das kiblio priang ya ka khusnam halor ka jingla jongki ban pendon kam ya ki field testing kits FTKS hakaban khmi bnya ya ki telong umbam umdi kabakam kong san kadai kajing yo kasnong masar pen ursla ya ka khusnam halor kajing la jongka ban penyo ya ka umbam umdi ka ba ar pusaw kanta hamman lagi thliu yeng bot pat sa kasnong nong diu saw ranikor block bat ka paham jeri umling block kum kadak ban penpau kajing sngongo halor kani ka benta na kalyang ka office tray kam u chief engineer ka PHE aga khat ar tare gulo ber arja arpun rio kala penlong ya kajing lang ban lingkot ha hall kate ka office ringkat kajing pen bana ban ai jing rap pisa sekite ki bayo khusnam kum si benta ban pen slur susu pakin nang yai trai bha susu nang ne sekhman nukong enga sumno man ilma kan ai brain mo ya sarkar India Prime Minister Budam Pram Jungi pula launching ka scheme JJM te nadu bangila pendep ka scheme harus nama ada jakoi kalong sisa ka jingkar ku yang nak snong bro hakiba man la kawai pakawi ka thru la yo ban ai ka tap ya ka amal ki thru bat ba kila yo ban penun kam habro at pusal kenta te ngasumno ba kadi ka jing jit nak ka office yang i ban ya bedon bentalam po Delhi namtaka Jal Mahotsav Award tinga sung kadika buram yang khamtam but ya snong ibra kawai bar khamtam ya ngi ki alwan lang na bro kana ti snong tinga sung yo msi mar ta ngi sung komen but kalong ru ki kai gui pat ki snong maki ru ki don kalan tinga sung ong bagi don na prengka kajing yele ka ba adu kata ban periat baik yang nak skim dan ring song ba kan dia kajing yo jongi ban poi sudut dali terus dia ke burom ke bakrau buat ba ilap non ba kadi kajing kai ki weru kiru kilak mdei ba kinum la mo te kita yang song non ba hapan ai kublai ru ya chief engineer mo juga PhD ata engineer SDO EGE bagi staff aro bagi investigation division juga punslai unit te lembaga jiga trailang batki ngasum ong balik se i la ong bang i poi ban pentri kami kan skim jaga jing job te klam baklet ngasum ong ba iwei pengiwei nang susnong khamtam ka village water sanitation committee ka ba de lembaga jong kan committee ka pet ya posnong ka penlong sisai kan skim akan ya baik ya nanti tengah semua orang negeri pergi para bayawan lang si pot Delhi kira kidon laga jinga thu chungki ka bastana do ta ka ba kumpata ka sinong ka badan jan po sopian no sopian ka kani ka we ka sinong bagi no sinong ki trai rangkat barka pidusi ka ba ile ru namataka ki penenkam ru ya ka pisan ka MG and RGS hakaban sinai ketok namun tahun penbiang namun tahi kenika DJM tangin kecil cit banyo ya kenika award ban push do Delhi telase ketika jingpet jaga office te anga samun ong evi haka por kebangi yo ya kenika DJM haswa ban penenkam haswa ban pentrei kenika scheme te kiwabun ki nong nong ki labu lupai ki jing akmat ki ong yang iba kumno pinla ban ai samal ki tliwing haba tang san lan henry winyo tali platform du hapo kabadan hapo sinong ngimla ban pendapum te kumno pi tharai ban poi ki pai mamal ki tliwing ngin yo pat ka te kata la bu lupai ki nong sinong jungi ha ki jing aratin
balik si kila ban yo tang pai apoi ka tliwi jungki henry kenum yo tenri posi hadin mengilap teri kami ni ka skim lembaga ji teri rengkat teri doyap nak leng ka office te ngi poi ngi yo i sisa ba kanika skim ka urlong bat ka poi si jum bat ngasum ong ba kani ber ko i ka dai na ka ji teri rengkat jungki nong ha ka ba ki punan kam ban khang ban pli ka pinum pen lai ka na ta bat ba ki sumar haru ka ye ki pai ki baya ki sinong ki surok ki keleng ki dong sinong te ki nong sinong ki jungi ki sumar kita ki pai jungi dai na lengba kata ka jing dai tang si ye kari re de ki jing tang sitom jung sinong jungi nong sinong baro ha ka ba le sing la ban ong bang poi ban yo ban sa chit ba ka office kan jit yang i ka wen ki sinong ban yo ye si menta ko dali kita hoi ka dei ka ba ado kata ta bungi keren ni kata tulung nomor pitip he sangi katulung ka dei ha ka we per kitrai but ngin penya bio pai ha ki bun ki jaka chu we per kitrai to hoi ngi don ki challenge ki babun ten re ngasuma ba ka chi dei chu ngi ka sinong pat ki trai jaka ki badon katulung teng ila ban ong yapi ba ngidon ke cingkarmen ba ngin nang la syu ban sumari ke telung ha ka ba kini kitra cakaru ki ai kelu yusim ya ka telung ha ka ba ngi ne keleng sinong ila ban thundi ban sumari ke caka namun tawan penai ban sai ko ba mundi ka khupon keleng jonga ban keleng jungi di baro ki bawan sipodali kolong ba ngin hab ya tristom ya trelang ngin hab chi bi cingkit kli ban persuthu ya kinong sinong baro te lengba kata hi ngasum na ong bala se kalong ka jingla jungi ban pentri kami ni kaskim ka jungi ka awon yo betang ka certificate apno dan re hadin bangila esyo meeting ba di start si te na kaleng si la ela ai kata ka jingkola rengi ba illa ban ai en kaleng ka fesui syaka bidu si bara ka juga poro i la kola rengi ban ai special namun tak cinon kam ke pede namun tak CCM ke badon hak ni kisnong jungi kendai li kisnong ke badai ki kendai li kisnong ke ba mikmat sipodali ha ga pede bakane ngade iwe member nak dang jung kisan ngot kilong kemi ki ba dai naga VWSC te ha pede bakane ka award namar ba ni dai kinong yalam bangin test ya ka kumbangi la yon office ya official testing kits katu kabangi la yo kidon kitiar ki pamangi ngi haban te ha kumno bangin tes ya ka te ban tes ya ka kolong kumne ngi haban tes la kumno ha ka lai banai sisen te kani ka jing tes jongi ka kamut ba ngin pentikna bahato kani ka ka long nem ka basingan ka babet bangin penon kam kumha ki school hi kan wadi center kam tam bangin sambam ki kana bakin yo ya kata ka safety food dan kata ka cingbam ka bakan long ka ba shingan ken bakin penon kam te kani ka jingtas ya ka ka long hisha ka jimun toy na ka benta jungilang hapo sinang po thau namar ngilak bantes ya ka sus dan ni nak long ada ki deh haki akan wadi center ada ki school haki briuru te ka yarap sibun kum uni official testing kits namar kalong ba kumha kini ki si bamentamo nyimla mentep bah to ko ka khuit ne ka chaklia tera ka jingdon chong ne field testing kit ka pensingan ke nyanyi bakaran long ka babet ne ambangin pren kami ka habai dei bat kani ka bantes ya ka niyo ka jing hikai na office kumba ngidon ha ka district mo kruat ma ngidon hang tu na po office ki ba ajing hikai ni tingi kum bangi la yo jing hikai tingi sangut kilong kemi te ngi haban net test ken ya ka tinggal yo ka jingi kai ka babiang ba la ka liang jong ka office kan ngi la ban ong ba kum ba ong so thamma baru ubri wasta kum no ulat ben kran rai da pli kalat kum no kinyong lat ben kran te ngala ban ong ba ngi khandai shinong ngi la yo receive ya ka national award na president jongari india te ngi ki khandai shinong ki balong
Lese ki balam khamat ya ka jila Meghalaya mo te ngiso kemen jika dai ka jingpen ya jong kanika lengba kanika skim JJM kaba ilayo ya kanika awat ndre ila ban ong ba nga na kaliang jong lapeng ki ken thai namar kum hasnong ni juya trelang bat ki SSG lada kadai ka jing khia hasnong lese namar bangim don jing siu na kaliang jong ni bangim tes te na kaliang jong ki SSG ni lele stom te nga khot ngaweru kapan siduru ki para long kemi to ngin ya long try bat ini tre stom mo hapo snong naman tip baklem ka nim la bat nim te to ngin yokor bat nga kum ya ka jing don jong ka bat ka jing bangim long ken ki ba la ban ong banga I'm sim la mi ki wei para long kemiru wat hapnya ka jing bun kam to ngin tre stom ba leng ba ka jing don jong iru long ki wei ki ba la ban ong ba ki ba samlem ka jing ba shno thau i ka jing jet jong ka department narmata ban yo ka ne awat kam ne ra kam bo jam ki don bun ki factors ki parameters ki kendon ki ba ka department ka ban penbiam har we jet ni riu kun thai ki long kpa ki ba tre shit ham nakamenta kapit kabiang kasam ba mong di kisnong kita lekin ko mga ngi ni parameters ki buan dan na pedeng ki arpho tuli ki parameters ki don kisnong ki ba comply tang khat prateli ki don kisnong ki ba comply tang khat santeli parameters kum ka panangkong ka bantas ko apa ki ong batas ko ya ka report de ki upload nem na sistem da pita si ka kelam upload ak sistem kapau ban kamlai la dengi ong ba di pen khu ji tok kelam kidur kidar ki ba pen sisia ba ni pen khu ngono ban nge len nalol ta kidur kidar ki ban hap ban upload ak sistem kita kin kilo ki beta ki ban hap pen biang tik patik oi kata kalau mujisha ngi ngis ngok hia oi ngi kum ki government serban nei we have been paid bagi ngi la sio kat ba kini per ki ba pli nei ki train man subha dan kata kadang ngi persang kilat kelti ngi ya keren ban minister ban commissioner kumno bagen le kanang ba ken yo ai kita ba jong ka 15 commission ka ban long ka jirap nak ba ki sinong kum ka WC ada ki dorbar kumbalong si ki ritor ki pancil diraj ken ada ki yo ke ba kanong ka cimentoy ka bakram ha ke imlang salam na jongi Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya